District Magistrate ka Wkhd ula pentip ba on penteri kambiang ya ka total curfew nadu ka san bajimen step jong ka arf khundai tarik hadu san bajimen step jong ka live huay tarik menta ubnai kiyau ki hat kidukan disha kideban khang like no tang ka home delivery kataru da ka jingbet na kibor penyat distrik lakhang ya kibriu ki kali ban mi surok ha kate kapor curfew like no ki kali jong kinong tre ka kot ka khia kinong tre ka covid-19 ki kali kit marba mardi bat ki tnat tre kam ki ba aji sakripat ba kani ke hukum kalakhang ya ka jingrong ne mi kibriu ne kali na kani ka distrik Syakui pat om syak ne pli ya ki jaka jengok kai pertei lakhang ya ki jinge tho syang kurim ha kite ki kenta curfew ki jing pentrei ya ki MGNERGA jing trei bela ki bom dan kam banwan ra ya ki nong bela nasabar kila ban Bteng ya ki jing trei jongki da ka ba ki yo ya ki jing bet na kibor penyat distrik ladayak breu on sya tang si phongot ban lake on tap kibor penyat distrik jong ka Wkhd kila penbet thmai biang ya kerkomyat kali kumtala betha ya kinongnya kali nong bu kali kamai bat private ban bot kat kum kani kejing penyat sngi nengkong sngi balang bat sngi thoding ki bala ban yat ban yeng kilong ki bakut hau number not ar sao henreu bat pra sngi ba ar bat sngi palei kinyat ki kali ki bakut hau number iwei lai san nyeu bat khandai ha ka sngi sajan badai ka total curfew tang ki kali bat don karpas ki bakut hau iwei lai san nyeu bat khandai kila ban yat kat baha kasngi ublei pat on sya ya baro ki badon karpas kani ke ordar kan trekam nadu kalai phoi terik jemang arajar arhuwe hadu andami da kawe pat ke ordar